Nadu syua ban kenjat ki kejar sengi la sakhi ba kejing pahang kali hapo kathain penusla kaban sana rukumba arsa kunta kala urlongkat kum kejing peniajong ka KSU penusla circle. Hakani kasngi layo iba shipun ba ki paiba ki ada ka kejat ban le chaki jing don kam mat ki khna school ni kinong hikai ru kumju. Kanela pen iba kalong pas iso kat kum kejing thmu jong ka tei ka seng ban pen phastet no ya kasrok ba na shilong shadoki tamabil. Ini dokter play with snow here ma ada aja kejing menti